Shi bynta ban wanrah ïa ki jingbam kiba khuid, kiba bang bad kiba shngaiñ lyngba ki jingbam tynrai u Khasi, ka MS Datori Food Enterprise kaba don ha ka shnong Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. Ym tang ba ka pynmih jingbam ne ki jingdih bapher bapher kum ki umsoh trun, umsoh phan, umsoh sying, umsoh ïong, umsoh jew bad kiwei kiwei ki jait umsoh. Ki ashar kum ki ashar doh masi, doh syiar, doh sniang, lungsiej, sohphi, sohping bad kiwei kiwei. Ka MS Datori Food Enterprise ka la plie ruh da ka dukan bam tynrai kaba la ai kyrteng MS Datori Khasi Food Stall kaba don ha kane ka shnong hi ha Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. Hangne ngi lah ban ïoh shibun ki jait jingbam kum u phansaw, riew hadem, putharo, shriew, phanding, ryngkat ki jhur jyrngam kum u chamardoh, jurkhling, jaut, salad, slapiat bad kiwei kiwei. Ki doh kum ka doh masi, doh tyrkhong, doh sniang, doh syiar, chemprong, shalynai, doh tli bad kiwei kiwei. La pynlong ïa kane ka enterprise ban plie kane ka dukan shi bynta ban pynneh pynsah ïa ki jait jingbam tynrai, ban pynheh ruh ïa ka sengkam lajong ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Lada ngi kwah ruh ban order lypa ïa kine ki jait jingbam, ngi lah ban phone ne WhatsApp ha une u number 8730933777 lane 8794139327. Riang ba nga lah pynbeit phi. Doh sniang. Doh sniang. Ta. Biang. Ni sat bam re. Tip top. Tip top. Ha kaba nyngkong ban shna ïa kine ki juice, kine ki candy, lane ki chip, lane ki spices, lane kino kino kiba dei hapoh food processing. Nga la ïoh ïa ka training. Ka training nga la dep haduh lai sien ki training. Kata ki dei bad ki Ayurvedic, bad ki dei ki preservative. Kita ki dei ar jait, kaba nga la pyndep, ïa ki sngi kiba nga pyndep ïa ka training ka la don haduh shi bnai shiteng. Ïa kata. Te hadien ba nga la ïoh ïa ki training nga la pyndep, te nga la sdang ban pyrshang. Te mynta kam dei shuh ka sien kaba nyngkong ba nga pyrshang ïa kine, ka la dei ka sien kaba bun sien hi. Te kine ki mar kiba mynta pat ki la long ba ngan phah pat sha kiwei pat ki state. Ïa kaba mynta, te ngam pat don ïa kata ka kamra lane kata ka unit, nga dang shna hi hapoh ïing lajong hi, te ngan pyrshang hi katba lah ban wanrah pat la ka jong ka kamra hi na kata kane ka process. Ki jingpyrkhat jong phi pat ba phi wanrah kumne ha ka dukan ban pulang. Ha kaba nyngkong nga pyrkhat ba ha ka jingïohi jong nga ka lei ba ngi ïohi ba ki soh jong ngi lane ki pai jong ngi lane kino kino ki jait marbam kiba ki mih nangne hapoh ka jylla jong ngi, ngi ïabeh pat ïa ka jong kiwei. Hynrei ngi pynsep ei pat ïa ki, ngim lah pat ban wanrah ban pynshna bun jait ïa ka na uwei u jait jingbam. Te ngi pyndonkam tang shi jait hi ban pyndonkam. Te ha kaba nga la ïohi pat, nga kwah hi ban pynkylla ïa kine da kiba bun jait ki jait jingbam tang na uwei u jait soh lane u jait marep. Na kata ka daw nga kwah ban wanrah hangne hapoh ka dukan khnang ba ki briew kin ym ïabeh than ban shim ïa ka jong kiwei, namar ba kane ki dei kine ki marep kiba ngi pynmih ban pynmih jait jingbam ki dei beit ki fresh, kim dei kiba ngi la buh, dei kiba ngi kheit na, ngi ïoh na ki nongrep, te ngi wanrah, ngi shna noh, ngi saiñ noh ha kita ki dur jong ka jingbam. Te ka mut da ngi ka jingïohi jngai pat ka long ba lada kiwei ki ïabeh ïa ka jong kiwei kiba na shabar state, te katno sngi ka la don hapdeng lynti bad katno sngi shuwa ba kin process ïa ka, ka la long noh kam da long fresh haduh ba kan da poi shaduh ba kane haduh kine ki area jong ngi. Hynrei ngi pat nangne kiba pynmih hi nangne ka long beit kaba fresh bad ka long hi kaba ïarap ha ka koit ka khiah. Bun jait ki jait marbam ki jong ngi kiba pynmih nangne ka jylla Meghalaya ka heh bha ka demand shabar namar ba ki don ïa kita ki nutrition kiba biang na bynta ki marep jong kiba pynmih nangne jylla jong ngi. Ka ban batai khyndiat ki jait soh ba phi pynkylla noh ka dur jong ka soh. Ki bun jait kita ki jait soh kiba ngi pynkylla kum u soh ïong lane u soh trun ha ka um soh, lane ki bong ginger ale, na ka um soh sying nga mix bad ka um soh jew. Nangta ki don kine ki soh tyngkhur ba ong. Nangta ki bun jait ki soh kiba ngi pynmih ha ka um soh. Kine ki soh ka dei ki ïoh ne ki wanrah. Ïa kine ki soh ngi wanrah da kaba ngi ïoh na ki briew local hi nangne kiba ki thung, ki rep ïa une u jait mar, te ngi thied pat na ki ke. Kumba ngi hangne ka dukan ki don lang kine ka bam ka ja doh jali. Phi lah ban batai khyndiat. Khyndiat ngan shu batai shaphang kane ka dukan kaba nga buh lang ïa kine ki than, kine ki ja lieh ja doh. Kam shym la mut eh ba tang ba ban, ong, ngam shym la mut eh tang ba kan ïaid ba lane ba ngan kamai pisa. Hynrei ban pynsah pat ïa ka jinglong tynrai mo, ban ngin ym ïabeh than ïa ka, ngin ym klet ïa kata ka jinglong tynrai jong la jong. Ngi kwah hi ba kan sah bad ngin pynkynmaw hi ruh lashai lashisngi na bynta ki khun ki kti ba kin kynmaw ïa ka jingbam tynrai. Katba lah ngan ïaleh hi ban pyrshang ban nang pynbha shuh shuh nang. Ko shu batai lem ni ïa ka bidi ba ka bam. Ba kiwei ruh ba phi ba phi ka ba ka don. Khyndiat sha ïa phi, ai khublei ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video kaba kane ka channel. Nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ba phin wan ban mad khyndiat ïa kata ka jingbam kaba nga shet bad nga pynmih. Bad khyndiat ruh shaphang kane ka jingbam tynrai phi lah ban wan, ngi pdiang sngewbha lut ïa baroh. Namar ba hangne ngi lah ban kat kaba phi kwah, phi lah ban, ngin sa ai ïa u number phone hangne, bad phi lah ban order lypa, lane phi lah ban shu wan kumto, phi lah ban order kino kino ki jait jingbam kiba phi kwah.